Kajing lek ka jong Gibril Shanong Mahir Hari Boy District Kabdan Sharum jong 0 point Keladangki ukat badang mi kisngi. Kajing poi jong Gibril kam de tang nagane jela de galong nabar ke jela ru kumju la thu uwe ni samla ha ga khalai trik no pra araja ursan badan la jong kaling bola tre ne kam nya ling menta la san snem. Kene ga jaka jong okai ka khamfer na kiwe ga jaka ban poi se ga jaka shongkai pengat hab ban le da kiling. Kaba kidon kitrai shnong kiba kit ye ginong leit nong wan kabailing ha kapor duna kishim arspa tangka marwei namar kalaham ban nyai hadu sopho minit ye ban poi shakjaka shongkai kaba ha kapor badap ka kabai shongling kalong san pho tangka marwei margi hab ban nyai tang kumba khatsan minit ye ban poi shakjaka shongkai yamanta kiba nyaling kidon kumba arphungu ye nak te kishnong Katba ka sarkar kalabu ya kam junga kai pathei kum ka wei nakilan ai kam ai jam yak samla hagajala hanra ya kate ga jaka junga kai ka pau bha manta haribhoi district ke jingkan tiu ya ga jaka kadai da kiru shimen lada ka sarkar kan yaram yak trading banyak ling yak life saving jacket kan long ke jing shngan yak balik bawan namar kum ba kalong manta kim don yak te jacket Linda portlang phe tham bun breu bun tores bawan kai tali liar ta khanduna he sansna manda nadu bopli kini ki research he stangke ne selang dan ting tang shong si dan ba ting tang poi tang nong asam dan ting tang poi wan si bun tores ta biang he kamai gaji na kaling te jang la di dan he arthong ngot ni